Ki Pramit Biit Baro Bat Ki Perlok Gabdang Subhai Pi Syade Ka Online Worship Service Jong Ka Balang Presbyterian Pokse Kadi Kasing Utrai Ka Bakerpang Haka Kalanda Jong Ka KGP Assembly Jongi Namar Bangira Khia Ka Kum Ka Theological Sunday Ka Sunday Ka Palabu Bangin Ken mau haki jeng tuai ke Bakerpang ke jongi nak banta ka John Roberts Theological College ke belong ke Shalem IJK Theology ka bala ai ke Jekri ke Bokordor ya ki balang ki ba haki jela jongi ya ki balang ki badan haki weipat ki jela jong kari India wat ki ba na Shabar Riru Lingba jong kini ki hostnem ki spa snem kabalalit kal ai ki sekri ke Bokodor hadu kata-kata bat habangidan kum ni hani ke Singutrai ke Bakerpang ban ken mau ya ke college ngin duai bu blai unang kerhu ya ke sekri ke Bokodor jongka kam tambakan sei kerhai kitu ki boleh lokhot Syakakam Jong Kajing Syakri Tesyua bengenyak caprang Kajing mani Kajing ublay Ngit pendam Uwa Kajing tuai Ublay bukpa Jong ubah bening Ngi ay ngu Yame ku trai ba iij Beme ay ngi kalat Bangin mani yame Bangin Syakri Bangin ruai Banyaroi kerteng kebadan bor Jong me ku trai ba iij Wadah bedeng Jong Kajing long jing man Jong perthai Hendringi yo ekalaban mani lingba jong niki online service. Ngi dua ye kerja alam ko jong mensi bu khut jong me. Nado ko basdang hadu bawai no jong kani kapur. Pun khut ye kita nut ye kerja mut berkhat jongi. Bangi laban penlej ye kerja jongi baropar. Ha kerja mani ye jong ye me. Bangi laban mani ha ke mensim barkabashisha. Kerhu ye kena isi menta baro penko boriki domen sebokhu jangme namar bengipan haka kerteng ke jong utrai bu nampen embai jong Yesus Kristus amen mentangan khotno yaka praise and worship team jong kabalang baganya lam ye kejerwai penhamen sim bahadien jong ka praise and worship team an khot ya irang babalang jongi Mr. Victor Khar binyalam hak bapuli nak ting jong blay bat hakan tuai sai sien ban ba jong ni kanau phais ki priang sobai phi baro ki bala ban yo I lamba jong ni YouTube channel ban khot sobai ngi lang baro ban yo ban yaro ban pendon burom ya ke kerteng ke jong trai ban nong pnem jing Jesus Christ Ling ini snok ti lang ban ngi lamba jong ne por bangin wai shano ngin le hakum kan ke perthai ke bamta lait na utrai Haka perthai baju le da kapom Dian kecing ngen rungam chen Ngawaru long ban rap hadu bakun Syanungan le lana utran Syanungan le asyanungan le Bang siap jing hon nâng xiêm trong Ngawaru long ban rap hadu bakun Syanungan lek lana utrai Para marjan Paro kipayangan Kilom kijorga siap sopan Hendraya
ยังมีตะลองกับบูรอมบาดกระจิงงูตรายงี้วันมันมาในยามนี้บันเป็นคราวกระแตงจ้องมีตะลองกับบูรอมบาดกระจิงงูตรายงี้วันมันมาในยามนี้บันเป็นคราวกระแตงจ้องมีลองบาคราวมีเลขีคำบาคราวอมนอนูบกมมามีอมนอนูบกมมามีลองบาคราวมีเลขีคำบาคราวอมนอนูบกมมามีอมนอนูบาคมMami Na shisha trying ai ka burom ka jingop sa me Imitalong ka burom Ba't ka jingo Trying iwan man maniyami Ban ka crowd kurteng jong mi Mitulong ka burom Ba't ka jingo Trying iwan man maniyami Ban ka crowd kurteng jong mi Milong ba crowd Miliki ka ba crowd Om no nu ba ko mami Om do nu ba ko mami Milong ba crowd Miliki ka ba crowd Om no nu ba ko mami Om do nu ba ko mami Shisha ai ka burom ka jingo sa me ko pa bain Ba don ko ma me ko pa Imitalong ka burom Ba't ka jingo Try niwan man maniyami Ban ka crowd kurteng jong mi Imitalong ka burom Ba't ka jingo Try niwan man maniyami Ban ka crowd kurteng jong mi Nalong ba crowd Miliki ka ba crowd Om na nu ba ko mami Om na nu ba ko mami Nalong ba crowd Miliki ka ba crowd Om na nu ba ko mami Om na nu ba ko mami Milong ba crowd Miliki ka ba crowd Om na nu ba ko mami Om na nu ba ko mami Milong ba crowd Miliki ka ba crowd Om na nu ba ko mami Om na nu ba ko mami Ni ai ngong sha me ko try Ba me long ba me uju nen man ta si bom chukun Ba me long ba kraw Blay nam ta ko burom chango Amen Hakane kapor suabangin ya lei lang sublai hakicing duai tungin sya skor ya pan puli na ka ketien ka bakhu ke jong play ya bagi la ban sem
nak ke gospel yonis kelanong ke bakat ar kadukot naduk ke banokong ter haduk ke bapra kitin kijong belai ke ongkum ni onda kumta nrius ngi shwa kata kaniam ke jinglat ujisu lawan sebithania siaka ba ulasaras uladan uta belala yap ya ubalala penmipat nakibayam hangta te la thau kijing khawai miet yu bat kamartha kalakam jingkam Henry ulasaras ulalong way na kita kibisyong bam lembatu. Onda kumta kameri kalasim siteng ser kajing slek kabasungur kabakordor ru kalapan slek yaki kejat ujisu bar kelainya yaki kejat jong u da nyukli jongka. Tela pendap yaki ying da kajing ubi jong kata kajing slek. Namar kata way ni kisenran jong u Judas Iskariot ukun usiman uban sadino ya uong hatu balai bam siam la deno ya kani ke jingsle lais pa suka badban airu akibaduk ya kani ula ongken om namar ba usumar sepang kibaduk henrai naba ula long ba buitu bad ula don usaipan bad ula jusimno ya ki airu balathep hu anda kumta ujisu long tu eno eka kalari ya kani ya kata kasni kalanosla mantep yang namar ya kibaduk piyo lem bat pi halakasni henre yang pimyo ya ka halakasni tu blai usnai keban kerku ka papuli bat sasko na ka ketien ka bakhu ke jong blai ini pendem ha kicing tuai ko kupa jongi ubah beneng kumne pat atrai be i akani kapor ngiwan ni kaban aingu ya me atrai be i ya ke jingdon rengkat ke jome lengba kisngi kita yau ki benai ki snam ba ki por blalet baro bar hoi trabi de namar ke jing e ba ke jome ya ka ba me penla ke nyangi trabi ya ka bangin dan kumni ha ka yeng ka ba khoi ba kentang ke jome war langim yo ya ka ban kiu ka yeng ka kentang ke jome baro handai trabi ngi aingu eme ya ka ba me penla ke trabi langba ke jing start ka ba me ai khun ben rio langba kini ki kor ki bor ya ka ba la ke trabi lengba nak yeng ka bakhui bakentang ko jome ya ka bangin yo sha skor pan hak yeng ki sem ko jongi ya ka tin ka ba im ko jome ngi aingu ime tribe it ya ka ba mendang pela pat yangi kumni sai sisen pat ya ka bangin yo ban rakhi ya ka ni ka theological sunday tribe it ngi scam badai da ki jing isnai ko jome ya ka ba mela pha kin tribe it ki shakri ki jome ki missionary ki ba i jongi ya ka ban poi ban ya lap ya ka gospel ke jing it ba ke jome hoi tribe it ya ka ban yo sngo ya ka ketien jome kumta kin tribe it lengba jong ke GP assembly ibu ru ya tekani islam ai jing hikai hangne hapo GRTS makulam ni aingu e me tribe it ya ke jing don rekat jome bara ke ju ka por tribe it ni kar pahat ka ba min snai da ka ba mendan rekat me tribe it bat la ke jong kanika college kabala dan hakani kecaka isnai me tribe ya ka men kerku me tribe hoi mendan rekat trai bar kinong penyat jongka mendan rekat me tribe bar kinong hikai kinong trai kumju bar ki student baro isnai me tribe ai bakabor sim bakhu jome kan yo ban yai lam bat jai bitin hoi bikin don ke jing long kawai ha ke jing sutu jumbat ya ka banang la ken tribe ya ka ban ya lap ya ka gospel lengba kanik islam ai jing hikai hakani kecaka ngi duai tribe ya ka ba men snai men kerku me tribe ya ki benta baro ho men kerku tribe ya ki jong ki shakri ki jome ki nong hikai ki ba ai ki jing hikai na ka por sa ka por men dan rekat men ai ki jing start ba ki jing sempang ho ba kin yo ban mi nang ni ki student kin long sisa kin tribe ki ba IT ha me met ba men siam ban pen benah bat ban ya lap ya ke jing it ba ke jome ban pen benah ya ke ketin ka bakra ka ba im ke jome tribe akne ka por duai skentin na mentalo jong ka balang ke jome tribe ka ba melaseng akne ke caka memela kerku ker hai tribe ke jing don kam jong ka badru tribe de namar ke jing kerku ke jome ka balang ke jome ka la ban le ki kam ke jome ban ko ngu ban ya lap ka gospel ban penyar kani ka ketin ke jome tribe aki caka ba per ki badan akne kejelah sabar jelah
sebar ri ru kumju trai bi tu ker khu be me trai la ka jong ka kam ka chome ba trai bi agne ka por nge duai yi ka ba mit stay mendar kat ba lo jong usyakri chome uban sam ka kuban ka tien ka ba khut ba ka im chome trai bi in ka jing pen khe ka long ka chong brio hande tu ai ba ka jing pen chanai kan wan na ka khet ka jing snake ka chome tu pen sle da ka bor um se ma khoi chome ya ka ba usyakri chome un sam ba ka tien baro trai bi ka ba mi na nak sintul chong kan dalong ka bantai ya ka jing im ka kan jaman siam chongi siam ya ka por badang sa jong ka jing sakri chongi atrai dak ba ma bru ka ba bon ba ki pop chongi na ma har kini baro ngingu ngidami pan haka karteng ka jong trai banong penem ba i chongi Jesus Christ amen. Taman tapan ngila poi syakaway ka benta jong di syakuri ka jongi baka takalong ka jing syakuri ling ba jong jing ai jongi syakam ka jong bele kumbang jule akisnem ka balet ki jing ai ngu ki ba ngilum hakani ka singu try ka bagarpang kinlet nakabenta ki kam jong ka John Roberts Theological College. Nolol kani kabalang kajing katan sibun kajing kit ki kam ki bagadi bat pendep ban ngai ngo yu blay bu blay ukuran ki prabangit ki ba dag jing somun sim jongki ki ai sha kam ko jong blay bekershan I kam ko jong ka bolok jing dowai ki bu blay un kurkhu ya phi ki prabangit bi ya ki kam ki jam ki jong phi ki jing tre jing ta jong phi ba phinla banye kershan ru ya ki kam jong kabalang bakar bagi nang lumi ke jinga ingo nginyo sngoru ke jirwai ke bakar pang na imes baya bad imes Diana Kharbithai. Jing kuslai halo duriau senan Jesu kizang banting haba yang sedang ban palo Henry Jesu ya tian lingai hatu yos ngau ya jing un haben jing tin bat lo jing en Jesu John okay baru keli Asha aiken ke jing jompi jing bai jompi usngam jing ai tilut uyo I akun jing yam jompi try uyo snow try your snow ki yong haga jing im jongi ken de ken lam ngin om snow tu happening jing do jing kermen jing I clan shanong in pai ngi snow ba ngim ba shu banyak sai ngi snow ru kembangin jelom dei jing doi jing I shao Jesu owing lut ban rano yang I jing doi jompi usngam jing ai ti lut uyo I Jumpy, try your snow. Oh, itu batim, turwai bat yaro you try. Akun, jam jumpy, try your snow. Habeng jing kuslai
Bajisu yotia yang kertep ki palo Duriau bajeliu Hin rei tu yai shapi Nam u yos ngau Shikin tin na u Barot lon jai jai Jing doi jopi Yos ngam Jing ai di lot u yo i Akun Jing yam jopi Try u yos ngam Itu batin Turwai bat yaro you try Akun Jing yam jumping Try you your slow Akun Jing yam jumping Try you your slow Tengi pengentang yang jeng ai jeng isya kam kocong ublay. Ublay bok pa jeng ubah beneng. Ngengu yeme ko trabi nama ke jeng kur khu ki ba memet he. Tegi snei ki jong me. Ha ke jeng im ke jongi. Bat nagi ni ke jeng kur khu ke jong me. Ngiwan lam ko trai ni ke jeng ai ki borit ki jongi. Ni doai ben bu ke kti jong je pengentang. Nak bentak ni ke jeng ai ngu. Ba hang no baka balang ka pendon kam ken long na ka benta kejipen kraw ya ka kam ka jame kejipen yar ikta like yang jan ka jame kan long ru ka buram yame kerku kiti barok ki ba lanok senyang sha kam ka jame kerku ki kam ki jam ki jing tre ki jing ta jong ki bar kham tam ko trabe ej ai bor yangi ba halaka sngi in airu ya ke jing em jing kita not jongi balo jing syakuri ke bangan jaman siam kau pen sko ba ya me namar ngi pan ha ka teng jung trai bu na ben ba jong yu Jesus Christ amen ngai khublei ya ka praise and worship team ka ba lai lam ngi ki jirwai pen hamen siam ka ra ki men siam ke jongi ha bangi mani yu blai rangkat ki jing rwai yaro ngai khublei imes baya kharbit hai imes daina kharbit hai kibal ai jirwai bagarpang ublei una punun kam yepi na ka banta ka burom ko jong u bad menta ngila poi shwe ka banta jong jing shakuri ka jing ublei bakata ka long ban yo sngo yo khubor na tien jong u kumba ka long ka basdang kani ka dei ka theological Sunday kaba kung kibalang kibadan hakaleng kari si bajantia ngira khe kerpang yaka ban ngi sokumen bagidan hapdeng jongi ye Reverend T.W. Wanshong ibrong yuwe na ki lecturer jong kashlam hikai theology jong assembly ka jongi ka John Roberts Theological College pastor Terence di pastor ibang ithob ha ibang yej bat yeldan mentai bubun ke program jaga balang ibon pau ko jing sngo burom bila pediang ya jing khot jaga balang be dorong kat link ba kan ko online worship service ha ni ko Sunday ke bagerpang balangai bu bleun kur khu yangi lemagi khubor ke bu bleun wan lam link ba lo jong shakri ti shwa bengen yo sngo khubor nak ting jo ble ngar wai ke jirwai ke ba shispa hendri fulai Iwan ya seng da jing smoke man ban ya ro ya unong pen im da jing in ban ka jing suk jai hak ming i ai arwai tu ya ro jam kup neng perthei ya la ki jing ya ro tu sei
ban ken tiêu sim yu Christ u try jing ya ro jam ngin ai ni ngo ya mi a try u play ba ni la yo các tin trong mi ba mi la sha ha ka ding na ka pom trong i ban ba tu ya ro jam cup neng per thei ya la ki jing ya ro tu say ban ken tiêu sim you Christ who try jing ya ro jam ngin ai tu hi kai try tu nan pen shai ban smo thu ya ka bo jo mi ki do nu jong i sen shalot ko sim ka bom ju kun tu ya ro jam kup neng per thei ya la ki jing ya ro tu say ban ken tiêu sim you Christ who try jing ya ro jam ngin ai tu sa ban ni halakasngi tu sa kunong pen im jong i bangin yo sakritang ya mikat ba im ha per thei tu ya ro jam cup neng per thei ya la ki jing ya ro tu say ban ken tiêu sim you Christ who try jing ya ro jam ngin ai ngai kuble pi baro ki parabangit bait bat ki paralok bait baro haka kerteng ke bathiang tam ko jong utrai paronong penim jong yu Jesus Christ ngas ngo buram sibon egene galat ka bala penyo hanga eng bai pastor jong ka balang Reverend GS Umwi pat kumjo ka program committee jong ka balang bangan kren hagene ke sngi ka bekerpang jongi kum ka balang ka Theological College Sunday namar kata ngawan lam ke jing ai kublei nai principal jongi Reverend Dr. BJS Emle kinong hikai jongi baro bat ki khna jongi ke badon menta haka lockdown regat ka jing kerpat ya phi ba phin kan mau le mingi ke jing duai ke jong phi ba ble un ker khui la ka jong ka kam lengba ka jing shakri jongi ham mau klot John Roberts Theological Seminary namar bakani ke de Theological College Sunday lakmi lenti yang aban ai ke jing kren jing pen sai khndiat ha ke jing dei ba ke jing long jing man jong ka kam hang tei ham mau klot pat kum tangan supuli ke ni ke jing pen kre ka bala bu bet da ka seminary da ka menta ke jing men toy lang ka jongi baro ka Theological College Sunday ka long le se ka jing rakhi ka bala jrong tam ha ka history jong ka KGP Assembly namala rakhi ning kong ya ka house nem khat khandai spa saupun rio bat ka ni ka sngiu trai ka bamenta ka santarik u Julai arhajar arpho ka dei ka snem ka ba nyau phu sao baki balang hapo ka KGP Assembly kin rakhi ya ka jing thmu ka ba kong san ha ka jing rakhi ka ni ka sngiu trai ka ba kerpang ka long ban kerpat iki balang Presbyterian harilom khasi bat jaintia barok kawai ban penlongi ki jing duai ki ba kerpang da ka benta ka Chera Theological College ha ka to ko por bat ban ya sei boru ban kershan ya ka jing shakri jongka de ki jing ai klem da pet ni khmi
ya kejing rap tang na kabalang community Wales. Pat kani kalau beteng hadu mentah mene hadian balawara ya ke college Shamau Klot haus nem khat kendai spak kendai posau haka kerteng John Roberts Theological Seminary. Mentah kesnem ke Theological College Harilom Kasi kan kenjo Jakarta ke ba sispa lai pulai nadu bala sengya ka kum ke cara Theological College haus nem khat praspa prapo hinyo. Para kajing ya lenti ling ba kini ki sispa lai pulai telikis nem amla ban len bala don bon kijing kela kham tam haka ba kentiu ke kerdan jing pule na ka BTH level saka BD level pat menta pat saka master level lani ke MTH haka ba pen biang ye kinong hikai ki ba don ye ki doctorate degree bala itho de ka Senate of Serampore College bat nang tade haka ba tei ye ka chapel ye ka office complex pat ka hostel na ka benta ki kenthei hapreng ka lockdown ka jing rakhi ka Theological College Sunday menta ka snem 8000 arpho kalong ka ba compare namar ka jing ta jong ka jing saphriang utau khnyang jing pang COVID-19 hinrei namar ba baro ki balang ki kentu bat pen shlori ki yeng kristan ban pen longi ki jing mane blei hala ki yeng ki sem man la ka sngi utrai ni kermen ba ka ni ka jing rakhi ya ka ni ka Theological College Sunday ka ba menta ka snem kan yai beteng wat la kan long ha ka dor ka ba compare leng ba ki online service lani ki jing shakri ya ki ying ki jong ki khot jong ka balang la ka menta ka ni ki jing rakhi ka ni ka dei ki jing thu lingkot ya ki kam bat ki jing don kam ki ba khmat jong ka college ki ban long ru kum ki mat jing duai ki ba kerpang la ka menta ki balang bat ki ying kristan ha ka jing rakhi ka jongi ya ka ni ka sngi utrai ka ba kerpang haka KGP Assembly ka badang sedap long mencem snem haka balang Presbyterian Nongjri naru katarik ka ba arpo san naru arpo prau April arjar khat khandai la pediang ya ka jing terwa jong ka Executive Committee ban pen kela kerteng no ya ka John Roberts Theological Seminary ya ka John Roberts Theological College kani ka kam kadang don mentah ka lenti pada ka jing tip ka ba benya ansala ban ailing ba kirukom ki bajule andala pendep ya ka kumbala pentip haka KGP Assembly ka balalong hanong jri bala dep bu ya ka application sa ka Senate of Serampore College ban sedang no ya ka MTH haki santli ki departments kata haka Old Testament ka New Testament ka History of Christianity ka Christian Theology but ka Religion and Culture ka kenhun jurip ya ka bala pha ka Senate of Serampore College kalawan ban pendep ya ka jing bishar ban ai ya ka report ba ka ktien jing pen scam lani ka recommendation pada lor kane ka Senate of Serampore College kala rai ban sya ya ka GRTC ban sedang ya ka MTH nadu menta kane ka academic session arajar arpho haki lightly ki departments kata haka History of Christianity haka Christian Theology but ka Religion and Culture ringkat ki kendon badai ban penbiang ya kinong hikai batru ya ka library batkum ke jingbut dia ni kita ki jingdon kam ka governing board ka lathung ya Reverend Dr. Bendang Temjen ha ka History of Christianity badai ka Dr. Bendang Lemla Longkuma Christian Theology nado ka sitarik ume arhajar arpho kum kinong hikai ki bala biang ka qualification pan hikai ya ka MTH hakitai ki subject. Haka jing ada baka library pat, nalor ka jing persang ban kampen bit pen biang yak yaki, ka college kala subscribe kerpang ya ka online library, panang taru, kala don ka jing pen bet kerpang bat ka O2 Hopfenmuller Library, ka Sacred Heart Theological College Maulai, na ka benta ki MTH students ki jongi. Aingo yo blay, bor hapareng jong ki jing thot jong kani ka COVID-19 lalaban penlong ya ka entrance test but interview na ka benta ki MTH students patla priang laingut kinong pule haka Christian Theology but henriungut haka History of Christianity sngosi ba amsim layo candidate haka Religion and Culture
Namar jong ka lockdown, kala don ru ka jing kta, ha ka jing penlong ya ka second semester examination kala dewan long ho benai March hadu April 2020. Ka Senate of Serampore, kadang wad ikilat kilenti ban penlong ya ki examinations, ha ki benai, let's say mentau benai July, but August. Pada ka day but ka entrance examination, but ka interview ki BD students, ka neru am sim lalak ban penlong, Henry, la pedang ki san pun reungut ki nong pule, da ka ba page bat bishar ki kot kisla, ka ba kila dep ban submit, bat layok ban pedang ringkat ki application form jongki. Ka Theological College ka donru artli ki jing pule ha ka extension studies, da ka mentai ki de khot jong ka balang. Bat kata ka dei ka Bachelor of Christian Studies lan ka BCS, bat ka Diploma in Christian Studies lan ka DipCS. Kum ka BD baro artli kini kidei ki course jong ka Senate of Serampore College hi. Hakaba ya ki degree an ai ka Senate of Serampore College haka annual convocation jong ka ba ka jupanlong na ka por sa ka por. Ka BCS ka dei haka kitien pareng. Bat ki papuli ki deban long ki graduates. Kat ba ka DipCS pat ka dei haka kasi. Bat ki papuli ki dei ban don na kumnu ka kerdan ka ba ki lapas class 12. Ka college ka penong iki kelas na kapor sa kapor banirap ikinong puli hakini ki course ngosi ba kini ka snam ngim simla ban le kumta na mar jong kini kijing jia now COVID-19 ni snokmen by Miss Inolin Lingdo, Assistant Professor Old Testament ilayo ban pedyang yaka degree Doctor of Theology haka convocation jo ka Senate of Serampore College kabarang sudap long ho benai November arajar khat khandai panang ta su dan sa arngut ki wei pat ki nong hikai ki badang don menta hapreng jong ka jing puli jong ki wat lada ki kam bat ki jing sakri ki dang ya chakmat da ka jing rap ublei ka college ka hab ban yak sat ban pen bit pen byang ki jing don kam ki babun ka KGP assembly kala ay ka jing kershan hala ka bor ka bala bat ki khot balang ru kilawan ban ai ki jing kersan na kapor sa kapor ka jing wan jo ka lockdown ka bu ka college ki jing ki ba crown bat le si ki benai ki ban wan kin long ki por jong ka jing excite ka ba kham lemda ka don ka jing kala ha ka jing saprang na ka ni ka jing pang COVID-19 ki kerpat ru ki balang baro bat ki yeng kristan bat ki khot ka balang Presbyterian hari khasi jaintia Pin ngob haban ye beteng ban ay ka jing kersan jong pi bat ban kan mau kerpang yang i ka college ha ka jing duai jong pi om tang menta ka ni ka sngi Henry ha ki sngi baro nang ni sakmat ngiru nginyai duai ba uble unang yai kerku bat le isne ya pi baro lang uble un kerku ya ka ni ka jing pensyai ka ba kendiat ka menta ka burom ka jong u amen. Teka ni kapor ngin poi sa kaway pat kajing sakri bat kata kalong pangin ngap ya kaktiin ka jong ublay. Para suwa pangin le kata tugin pai sa ublay kajing duay. Atray bo ublay jong ibabning. Niwan sa mesa sisin pat kani kapor banay ngo eme kani kalat kamama ayangi pangin sakri eme. Iduay habang ibeteng atray lingba kani kapor ban ngap ya kaktiin jong me. Karkuy law jong sakri. Pakai ke bar ok ban mi no na kasintur jong ukan long kabawan bet na me try bakan long kajing kerku yang i way pe way na bar ngapani kini baro haka kateng ka jong Jesus Christ amen. La puli hangi mene na ka gospel ka jong Yohanes kalnong ka bakhadar na do ka khot ka baningkong hado ka bapra nanong puli su ka to ka benta Henry halor jong ketu kajing pule nga kwa ban kren chapang ka subject kajing kta jong kajingit kajing kta jong kajingit nga martatin bo na pareng jong ngila ban pla bangila syam ya kajing kta ka jong uble kajing im jongi kata ka primary touch ka ba uble ukta yangi badi kajing im jongi shimet Dona pering jongi ngilaban ay ke por, ngilaban ay ke jaka bade ke jinglong, jong kata ke jingi syam ke jongi habau bele ukta yangi.
Padang ba kata kajing kata jong ngilalong kajing kerkhui ki weipat. Nambar kata kadai kajing temu ka bakongsan jong kajing kata jong ublehi. Babau kata yangi nginla mangiruan kata iki weipat. Andai hakane kapor ngakwa ban kren ya ka weipat kajing kata. Berkata kadai ngilaban ong rese kata ka secondary touch lane ka responsive touch kata kajing kata jong kajing jubab jongi yau blei ngasngau ba kajing long jong ka perthei menta ba kajing ya lenti jongi na kini kajing ja saudong ka penlong yangi bangin perkhat ya kini kajing sisa bangi ru ngidei ban knel ka jong ka kti ya kata kajing kata jong kajing et ketu kajing pulih ka bangalong mentan ber ka pulih menne Naga gospel Yohanes kelong ka bakhat ar. Kaya tu yang i syapang kata ka jing pensle yau Jesus Christ daga Mary. Kibenta na ka gospel Mattheus kelong ka ba pun riu na duk ka khat ka ba riu duk ka ba khat lai bat umar kos khat saw lai haduk khandai ke tu e ka nuk ye ka ni ka juk ka benta hendai kim sim ai kerteng. Hendai kerpang na ka benta ka ni ka jing ya selok ka ni ka por nga kwa ban sim nak ni kebenta jong Yohanes. Baai ya ka kerteng jong ka ni ka briu kum ka Mary kata ka bakta yau Jesus Christ. Kay ka baja kalong bau Jesus ulale sebetania bola dana kata ka ying jong ki parlok ki jong u. Badai hang ta baka Mary kalawan da ka jing sngo it ka bakraw ya jong kenrat. Bakala law yau snyu jong ka. Bat kala the ya kejing slek ka bakor jong ka. Bat kala pen slek ya ki kejat jong Jisu. Da kata ka jing slek ubi. Ka batut na usnyu jong ka. Ngamudur kani ke kentei. Da ki kti jong ka kala kta yau Jisu Christ. Da ka jinglong jing im jong ka barohi kala kta yau Jisu Christ. Kalau don hajan jong Jesus Christ kata kapor, bar kata kalau penla ya ka, bahkan kata ya lau kenrat. Ko ki para bangit be jong au Jesus Christ. Kat no jan ngila ban pla bangi don nau Jesus Christ. Bangi ngin ong bangaru ngalayo ban kata yo. Kajingja Now coronavirus la ni COVID-19. Ngamartatin kala nya ke babon ki mensim sa janjong ublay. Deh ke bakum kani ka por. Bangis nguthu ya kajing plot jong kajing embryo. Bar kajing pom kot bor jong ka bor brio jongi banle esibon ki aka. Leng bakini ki lai benai tam jong kajing esem jongi. Hakani kajing ja jong kani kajing be jong kani ka klam ki babon ki brio ki lawat ya ublay ki brio ki bam juduai menuru ki la sedang banduai wei perlok jonga ubalong unong ilek thma ka jing duai ulo phone nga ka wei ka sngi bolo ya thu wang pite pastor don bon ki brio ki bam menore kim ju kwa bangan duai ya ki ndrai menta habala wan kani ka jing ja jo kani ka klam COVID-19 kila kerpat yu banduai. Kiba bon ki pri kibam julet jinge sengru. Mentah kila sedang ban plit iki television jongki, ban plit iki komputer jongki bat kumta ter ban tune yela de. Leng baki airwaves. Saki program kiba per. Kiba ki balang per. Kiban snow. Kenang bakin yo e kajing dat hat bakin zaman sim. Bar kiba bon ki rempai kristan. Yo snow kini kisni. Ya kajing sawa jong kajing yaro. Bat kajing mani yau blay. Henry ngakwa banong ya gani gawai. Hapreng jong kata kajing wat jongi yau blay. Bat kajing pla jongi bangila syam yu. Hatu don na em na preng jongi ki balak banong. Bangala wan hakak hep jong kajing im. Bangla yo ban keta yau blay. Kalau yo ban keta yu daga jingit.
Kabenta baar kabangakwa ban pensyat akan kapor kadai. Ke gospel ke jong Yohanes kenang ke bakat we. Nadu ke dekat ke beningkong hadu ke besau pusau ke tu yangi kumno bau Jisu ula pen kiim yau Lazarus na ke bayap. Nyetip ha sepang ke tu ke jing tu kana. Lazarus ula yap la sau sngi badu Jisu lawan mi habetania. Hari haka ying juga Mary bat kamar tha bania sngo lem bat ki nakani ke jing du ke jong ki yalau para ba I jong ki. Padai haka ni ke jing Shem ong ka Bible haka dekat ka ba life hosan bau Jisu ulayam. U Jisu ulayam. Lesi ngila ban keli baleu ya. Pat ke jubab ka bangila ban ai kalong namar bau sngo si. Namar bu sngo lem sikat dai yakini ki lok ba I jong ki hak jong u hak ta ka jing du no ka ba krau ka jong ki. Lesi kani kalong kalat ka bang yu I ya kata ka jing long briu ka jong u Jesus Christ. Ulayam. Henry para lok ba I jong abat para bangit ba I jong nga kwa bangin pet ya ka we pat ka pang ya kani ka jing sisa ba Jesus Christ uyam. Nga perkat bau Jisu uyam om tang namar bau sngosi henry uyam ru namar balak tajur ya kamen sim jong u da ka jinget bar ka jing sanya jong kini ki lok ba I jong u ha kata ka por ko ki para bangit ba I jong kilong kemi kilong kpa ki he ki san Pila poin makata ka klip mat jong kajing im jong piru. Pateng teng pi jau mat haba don manore mano ki khon hep ki baret lani ki khon ki kti ki jong pi haba ki pen pau ya kajing nget bat kajing shania lut jong ki ha kajing hikai ki ba koridor ki jong pi bamenta haba ki la sanrang ba pi I kata kajing long jong ki bat pen long ya pi ba pin yam ba pin slay ki umat ha kajing im ka jong pi. U Jisu ulayam. Pada kajingnya day, kebakan zaman sim jongi kum ki khon Kristan. Hatu kata kajing pla jongi bangi pen sengau bahaya blay. Kala poi ne em, kala ra ne em yangi ha kata ka khep. Pan long yau blay. Ban yam sengau tenat. Siapang jongi. Ban yam namar kajing nget ke beskem jongi. Ban jauh mat. Namar jong kajing syania jong yahu. Namar tatin don sibon. Don sibon ki para bangit. Kiba don ki sakhi satar ki bon hasau dong jong pi ki ban yeng ki briu ki ban pen pau ya kata kajing sisa ba pila la pan pen ki ya ka dok nut ka jong ublei ha ki ba bon ki por jong kajing im jong pi. Baru blei la yo ban kerku ya ki men sim ki ba kodor leng ba kajing sakri ka jong pi. Kumno kani ka Mary ka yo ya kata ka jinget ban pen ki ya ka men sim jong unong pen em jong ka u kan rat jong ka kat hadu baun jau umat kumno ka benta ka balai ka dei na ka gospel ka jong Lukas ka ban long kum ka jubab ya kani ka kalong ka basipo ka khot na do ka balai pu pra hadu ka basau puar kaya tu yang ini, ya kajing let jingo jong Jesus Christ, ya kini kalong ying, jong Lazarus ka Mary, bat ka Martha. U Jisu I, ya kini ying, hado kata-kata, kini ying ka support ya ka ministry ka jong u. Pada kawai ka sengi ula poi ya kini kalong ying. Pan ka mudur ka Martha ka pli, ya ka ying ka iu kan rat bagi senran ka jong u, kini bunia bagi layawan saya tak ying. Ayo hakata kajing pos hakata kajing mudur ka jonga ya kata kajing ja bat ka Mary ka briu ka kelut ben sim ka khot sung bhayu Jisu bat ki lok jong u bakin ya wan cha ying bat ban ya khawai mit lemat ka ying jong ka bat nga mudur kloi lan hang ta ka pen kre ya kajing bam jing di ada kali kekasih ngamudur kajadok kadok klik kadok senyang neyong kadok siar kela kadok masih terkong ketung tap bat kumta ter mudur
Ya kata kajing smart jongka bagan tray bat kelasai ki sap jongka ban syakri lau jong kenrat. Kalong thik kum kene kapor covid jongi menta ka lockdown i ki babon ki long yeng ki khon samla karpang kelong kinong set ki start ki cakes ki pastries ki jing bam bang jing bam thiang ki babon jat kamartha kala shim ki jing jit jongka pan pau ya kajing i jongka yau tau paralok bejan da ka syakri u ban ha kata kajing bon kam jongka ban le ya ka badai ban ha ka rukom ka badai kalet ban ujor sa Jesus Christ ya kata ka para jongka ka Mary ka mentapat kadang syongkai ban Jesus Christ hakik jat jong u ban ya selok baru kan rat. Baru Jisu ongga Bible ula jubab kumno ko Martha Martha phakuslai bat pensitom sat yala di sepang bon ke ru ndai tang ka wei ka badon kam ka meriti ka lejit ya kata ka benta ka babha ya ka ba an om rongno naka para bengit bihit pitip ya kejing per peneng kini ki arngot si para baro ar ki syakri ya ublei baro ar ki syakri ya Jesus Christ hendrai ka wei ka syakri na ka bentau Jesus Christ bat ka wei pat ka syakri bat Jesus Christ baru Jesus uong ka merite kala jit ya kata ka benta ka babha. Para bangit bi jonga mapibat mangaru iran kajing jit ha kajing im Kristan. Ngamar tatin kum ki khon Kristan ya bon kam kajing dai kajing syakri blai. Ya bon kam ban pen sapriang ya ka gospel ka jong Jesus Christ ban pen yar ka hima ka jong blai kala ban long bangi nang samla kala ban long bangi la kham rang ba bat bon ngi kmen ngi sngob hang ngi sngob tenat ha bangi bon kam bat kham tam ha bangi bon kam na ka bentau blai nei kham bon sin kham bon ki khep ngi khuslai bat pen sitom sat yaladi sepang bon ki ban ngikut hakabangi long bun kam hakarukom kabamdei kat hadu bangi hap bangi kelon no hakejing pensoy ki babun jat namar bangim sims dang daka babun kam bar ublei para kabakum kata kapor ngidu no wada kejing kemen jo kejing penim kejong Jesus Christ Kano nangi kinong yalam hagabalang kala banong ki samla kilong kemi kala banong kirang ba oh ngisngo sarong man thu ye kijing job jongi ki ba kraw ka e ka bu bleu la le leng ba jongi henrei khambun sin ngim sim pen lut e ka por jongi hak jat jong ka ding phna jong Jesus Christ ban ye selok ban wa e ka khmat ka jing yalam jong u baraba kita ki plan jongi ki hap no ki kilong ki jing sa job ka jing im ka jongi teng deka bor briu jongi ni persang banyu i baki ya chaprang kar hadu bakalong ka jingjen thut chi ki bona saudong jongi bat ka jingjen thut yo blei kanungut nangi kinong ele thma ke wakmat haka hima ka jong blei ni kren sarong bingala ban pen khlem iki khrdop jong ka beneng bat bingila job iki bon ka bor jong blei henry yang ihi om semla job da kajing i kajong u namar bangem sem sedang da ka balet cha kejat jong u ban bon kam lembadu kanongon apreng jongi ni phaidin ban pet ban ngi im hakabala menor jong kajing job jongi habangi dang smart ban tray kajing syakri kajong u blei Hendrai menta ni dona apreng ki umat namar ki ai baro i ku makila du namar bangim simla nang pan syong jar hakabas dang hakajing syakri par kajing don jong blei
Kejing jit jongi. Kenyalam. Bat kin san dore kejing im jongi. Bat ke kejing yak lenti nang ni sekhamat. Jong kejing im jongi hadu ka bakut. Kadai kata ken kabangin thau na ke kabangilan nang banbon kam. Ladang isu bon kam tang na kamantau Jesu Christ. Ning ya bon kam ru ringkat bat man la kasngi. Kajing ja ka perthai mentah ngamar tatin kalapan mi ya kata kadur jinglong briu ko ba itenat ki babon ki mensim jing ki para bangai. Kalapan long pok kabalang hang ne pok se. Kalapan long ki wei ki balang kilong ying long sam kristan. Pat ki wei ki kenhun yarap. Ilai persang smart bangin penpau ya ka mensim yarap jongi da ka bangi wan chakmat ban yarap iki jenjar jentra ban yarap iki beduk ki besitom da ka baai ki ka kup kesem ka bam ka di bar kumni kumtai ka bangila ban le. Oh kata ka dei ka kamram kristan ka bangi dei ban le. Andai ko ki para bangit tungin kemi bah. Bayo ha kata ka jingbon kam jongi ban syakriyo blei. Ngilong ki briu ki babun kam ban syakri tang yo nakamenta jongo. Henrei ngidu no opat. Ya kata kabenta kababah. Padai na kata kadaw haba teng ki wan ki jing ki wan ki jing ele. Ki wan ki jing sitom. Ki wan ki jing syam ki ba ha ka jing im jongi. Warabang isa kriyo blay, ngisdang man keli, shanu blay. Hapdeng jong kajing persang jonga, pan siya kriyo. Ngilong kumbalong ujob, habaw keli, ikini kajing keli. Hakmi, ngalet sa prang, hindray umdon. Bat sa din, hindray ngamla banyo iyo, sa kadyang, hindray ngamla banyo kmiyo. Ubu ri, yaladi, sa kamon. Bat ngamla yo iyo. Kata kabenta kababah. Kadai kata kabangi don kam. Kajingjit kabadai. Bangin pe man la kasngi. Kajing im kajongi. Padu Jisu ulay athu badulang. Yang iway piway. Habu kren wong kumno. Pinya wat chua yaka hima ublay bat yaka hok jong katakan kedai kajing ang nuot jong Jesu Christ bangin ya wat chua yaka donot jong ublay bat yaka hok jong bari ki AKN sa ay lang tam happy ko ki para bangit ba i jong ko ki lok ba i jong katno ni kiat thâu ka jingmut jongi ngilong serious ha ka jingmut jongi panwat yakata ke ka ban syong ne bom jukut ka benta ka babah ka Sylvia Plath kata ka melung lene ka poit jong ka spasnem ka balalit ka ongkom no I talk to God but the sky is empty. Ay kran barublay. Henry ka sun beneng. I kumbaga thali. Lesi don na preng jongi. Ha preng jinglong kristan, preng jong jinglong sekri jongi, jinglong nong sekri jongi ublay. Kumaga ni kapor. Ni don ha kata ka stage. Ya kran yo ublay Henry sngo ko mangitit, ya ka jingkang ka bom don, jing jubab, ya ka jing im jongi. Esi kalaban long namar. Bangam jumlin banbon kam baru Jesu Christ. Ngasubon kam nakabenta jong haki babon kipor. Jesu la aru ingi kajing alam kabadon kam bah. Kumno bangin yo ya kata kabenta kababha. Sngap. Lukas saw ong kumno om tang da ukpuhi baun emu brio. Henry dakiktian baro ki jong ublay. Ya ka Martha, ya ka Mary, Lazarus, ki karar ngut ki senran, ka ktin jong ublay. Kalong ka bor jong ki. Ka ktin jong ublay. Ka don ringkat bat ki.
hakadur kajong Jesus Christ uktin ubaim paru basisha padai kata kabla penla ya ka Mary bahkan bat ya kata ka babah bahkan om kenriak no na kata ka babah ha kajing em jongga ko ki para bangit ba i jonga ko ki para lok ba i ya kuat ban keliang ye kena kepor hatu ka ketien jong ublei ka syong tan rai ne em ha ka jing em jongi ngapoi ha kata ka jing sngut hu bahagi ni kisngi ke pementa om don ke ka ban ai jing tingen yangi latnya ka ketien ka jong ublei om don ka jing long jong ka perthei ka pementa pi phai ban pe ye ka news leng ki television ke jong pi ki news hap keleng ka perthei pi i tang ye ka jing bam don jing kermen ngali os ngoi ki bre ki babun ki ba ai ki jing kular ki ba kraw jong ki henrei ki wan lampen ban tangi ki jing leng ba kita ki jing kular ki jong ki dei ki jing kular ki ba theli bar ki bam don bor ban ai ka jing tingen yang ngi ki bre ku ma ki ka por namar dei tang ublei ubesisha ba dei tang ka tin jong u kaban ne bam jukut kani ka ktien ka jong ublei kadai ka ktien ka bala pensle kadai ka ktien ka ba kup mensim kadai ka ktien ka bam donjing bakla haka kadai ka ktien ka ba scam kadai ka ktien ka bam don bor taki weipat ban yanu jor bat ka jing la jongka kalong kham kraw ban ki start philosophy jong ka perthei ban ki start jing hikai jong ki briu baro haka don ka jing im badai na kata bau Jesus Christ open kan maungi haka gospel u Yohanes kalong ka ban riu ka khot ka ban riu pulai kita ki ktin ki bangala kran hapi ki long ka man sim bat ki long ka jing im ko ki para bangit ba i jong kamet jongi kanum ne junom hagawai ka si ka man sim jongi kan sami no na kanika ru bat ngin sa phong ye ka man sim kamet ka pakenja man sim kanika perthei ka bangingi im kanum ne do henrei ki jing tip pakenja man sim ki ba pipila lum ka jing im jong pi kita ken ne do kita ken kidai ki ba phila ban thit ya ka bom jukut ha ka jing im ka jong pi bat kumbalong ka Mary ngiru ngidon kam ya ka jinget ka ba ya sha ka ba scam kerpang ha ka perthei ka bang im menta ka bang i ku ma ka jing thau jong uknam jong ka ulong sa ka jing jot bat ka jing yap do ka ba bom jukut kadang kami yang ya ketien ka jong ublei kam tam ku kena ka perthei ka pementa ka bangi i baka daptang de kita jing terwa bom ne jong ka ki ba shuwan si por ka jing im jong i henrei si phang kila do no ma phi bat manga gidon kam ya ka ta ka ba bangin bat jendo ya ka na kata gadau kadang kami ngi bangiru kum ka Mary hi ngin long ki babon kam lem baru Jisu bang ko ha ka ni ka por bangin phai ban penkut ya gani ka jing kren ba ka jing slok ka gani ka por ta ka ba pej ka to ko wei pa ka bantan ka gospel ka jong Mattheus ka long ka ba khandai ka khot na do ka ba ar pho do ka ba ar phu ar phila ban pej ka gospel Markus ka long ka ba san ka khot ka ba ar phu ar do ka ba ar phu san ka ba thu yangi sepang ka to ka riu kan thei ka pang mi snam khat ar snem bat ka bakta ya ka Jacob jong Jesus Christ ong ka Bible kala wat ki lat jingerap baro henri kam shem lat kala lut ka spa ka pho bat khat du ka ba ka le ka ong ka Bible ladang ngan shu yok ta tang ya ka Jacob jong u ngan sakya kalau poi hakata ka jinglong jong ka jing bam don jing kermen
Bat ka yat persyak kita ki jingma ki ba ap ya ka bakan yok kta ya ka jankup jong Jisu. Pada haba ka kta kum ta ong ka Bible ka jingpang jong ka sange du hang tahi. Baru Jisu la pai. Baru la ong manu bakta enga. Manu bakta enga. Ko ki para bangit bai. Ko ki para lok. Pidan kajing pang. Pidan kajing Pidan ki umat. Pidan kajing do jing kermen. Pidan ki jing shem jong pi. Hatu pilong desperate kumalong gani ka kentai. Hakani ka lockdown hau ni coronavirus. Hatu pi don hakata ka jing long ba pi don kam magani ka por ban kner ala ka kti ban kta ya ublay. Ma pi kilong yeng, kiba pat, kiba pra. Yan nat, yan ya, yeng asam man laga sengi. Pala tar de kejing isi, kejing lek makan ti hai yeng asam. Ma pi kilong yeng long sem, kiba do no iki khon ba i jong pi, ha kejing sak khom, sak te, ha ki drugs ba kejing di bu ai. Ma pi kilong yeng long sem, kiba do no iki khon kan thai ba i jong pi, ha kejing melin nuti jong ka perthai. Mapi kilong yeng long sam kiba do no iki kpa kiba do no iki kme kiba i jong pi namar jong ki jing ya lenti kiba bakla ki jong ki mapi kilong yeng long sam kiba shem ki jing pang mapi kilong yeng long sam kiba shem ki jing yap ki umat kiba kraw pilong desperate pidan ki jing pang ki jing em jong pi Pidon kijing Pidon kijing nok mensim, pidon kijing bomdon jing kermen. Pidon ki eryong kijing im jong pi. Ya pi kilong yeng long sem, ki ba mar kijing pat jing pra yeng asem, namar jong kijing ya nat, ya shoot kijing lek ki ba bon jai. Ya pi kilong yeng long sem, ki ba don ki khon, ki ba pila do no. Saka perthei. Ya pi kilong yeng long sam ki bela do no ye ki pa ba ki kme sa ka perthei ba ki jing sobha jongka ya pi kilong yeng long sam ki ba ma de ki jing pang ye ki jing sitom ye ki jing yap ba ki jing sngo si ki ba bon jai atau pilong desperate pilong nem ko balong ka ni ka kentei su kner la ka jong ka kti ba su ong lada ngan su yok ta eka jankup jong ngan sayok ya kajing kita jong kajing it kapangiran kam makan ka por bat ublay un pun kop thama yang i hapren kajing ya lenti ke jong i compare kajing ke ba komno ke bangi im compare ke headlines ke tho komno yang i hakane ka perthai ke bangi im daya ba ublay udan rengkat bat ni Deng jong kita kejing sem ba jongi ukular ban pelat yangi bat ban yarap yangi bat ban penskem ya kejing ke jongi nagata gadau kejing khot kalong ya ngin kta yu ula kta ya pi menore re menta jubab da ka kta yu kner la ka jong ka kti banong try Tanggani kapan pelat yang peladangan yok tak ya ka jangkup jong me ngaru dan sayok ya ublay on kerku yang ia kini kepor tunginya duai ublay ling bagani kepor ka bakendiat yok ban sengap ke ketien ka jong me ketien jong me kalong ka ba im bat ka ba sisa You don't come ya me hablay. Pada kini kapor kajing don kam kaba jeliu kaman sim jongi bat na kajing don kam kaba sapo jongi ngikner la kekti. Pan ketak ya me. Pan ngiduai pan sngo hangi ya kajuk kajing sngo scam. Bung kumba kam meri kayok ya kata kajing sngo scam. Kumba kani kareu kentei kaba pang mi isnam kayok. Ayang iru ya kata kajing sngo scam. Bangin yok ya kajing kia kajong me. Ha kajing im jongi. Bangin la ban ya ya kena ke perthei ke sniu ke da ka jing job Calvary
Namahar hakakerteng Jesus Christ ngadway. Amen. Ngiangu yublay magkhubor kabakordor kaboblay lawan lam pedeng jongi lingba lojong usyakuri. Ngait bingla syashkor bahaya ka baru blayn pendai ini kitien hagi donor ke jongi hagi jingmut ke jiberkhat ke jong ngiru unyarap yangi bingin long om tang kinong sngo henrei bapentre kamru ke kitien ke jong u hagi jing im jongi kabala kasngi ublayn kurhu ya irven tidbli wan shong ya jing syakuri ke bakodor ke jong i hangte haka John Roberts Theological College unkurhu ya ka yeng ka sem jong i hi baro ka we ngila poi mentas ka bawai no jong ka jing mani ka jing ublay ngini shimanta banyroi lang ka jing wai ka ban rius pa life usau ka jing wai ka ban rius pa life usau bat hadien jong ni jing wai sai sin dan kerpat i Reverend T.W. Wanshong bin pelat padangi da ki jing kerhu penwai. Try pelai da kabakerku ai ka jing sung haporu nakamana gospel jong me angin bam nakabangu tu pendap ka donu jongi daka jing sngom hananeng dingin yaro yami junom bat ki angel kut buneng tungin riwai tungin yaro yauko babarukun yau mensim rujunom haleluya amen. Tungnya duai. Atrai nya ai ka buram ka jingu syame. Namar ka jing doran kat ka jong mebat ngi dodok ka basdang. Hado ka bawa jong kini ka jing syakri. Berkumni atrai habangin penkut no ya kini ka jing syakri jongi. Iwan sa sisin ban bu akmat jong me blai ka jing don kam jongi. Kerpang nam ta ka Theological College jong ka KGP Assembly ka jongi. Ka John Roberts Theological College. Gidwaya blai men kerkhu ya ka. Kerpang kini ka tayo kini ka sngiu blai ka kerpang ka Theological College Sunday gidwaya ka jing kerkhu jong me halor jong ka. Batrai ya ka ka baka ka yeng nam ta ka kerteng jong me menang penrhem menang pen im yala ka kamatrai kerpang gini kisngi ke bat ki basniu bagajing syakri me kanang man rhem lengba ka rilom ba I jongi atrai nga duai na mar kata kerkhu me ya ka Theological College ke jongi atrai na ru principal kinong hikai kinong trei ki students baro pen royala ka jong ka kamablay banang pen mi esibon ki ban sim ki ba I ban wan ban syakri me ablay pen im yala ka jong ka kam hagini kisngi ki ba khatdo try habangin mi not nagiyeng ka bakentang ka jong may ka por gidwai to ai bakajing ai ka jong Jesus Christ try kajing it ba ka ba pla ka jong bleu ka palam bakajing slok ka jong man sim ba khu to gini kajing kerku ka ba em jong bleu ba em kin long lam rekat bat ngi hoj bat ki banget hame hi ablay hagani ka ri ba ka leng satlak jong ka perthei menta bat ki bom jokot ru amen.